15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ki bor Pynap district ke East Jaiñtia Hills ha ka khatan riu trek ujilio arja arpen riu kala Pynap de ki bor Pulit ha Khmat ka khadop Ophis Deputy Commissioner ban Pakhang ke Jingïaid Paidbah mala khot pen long da ka Jaiñtia Coal Owners, Miners, Suppliers and Workers Association. Kani ke Jingïaid Paidbah ka de ban dawa na ka sarkar ban pliano e ka kamdo yong harilom Jaiñtia ma kani ka senjam ka de ru ha pedeng ke Jingïaid khi sha thangan uba Marshal SBBM President ka Association la khatan riu sngi menta ka sngi ya kani ke Jingïaid Paidbah la sedang na ka jaka shong sha thangan uba Marshal na lat rimbai dongwa Shah Khmat Office Deputy Commissioner Hagajan me khasantre ujilio aja arpen riu ki bor Pynap district ke East Jaiñtia Hills kala pinmi jing maha me ka association makam dei bentur Paidbah Shah Office of Deputy Commissioner ha clear riat hagani gesngi ki bor Pynap district kala pin kan mau bakarang dan ke hukum khangi lum Paidbah hapo ka kindon 163 jang ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS arja arpulai kabla trei kam nado ka arpho trek ujamang arja arpen riu ka sarkar jilla ba ka sarkar pedeng kidang peteng ban trei lang halor ka kample biang ke jingti doyong ha Meghalaya balaong ba ke jinge trei lang bat ki trai par doyong ki nong shalan bat ki wei pat ki benta ki bran jinge dei karang ya chi Khmat ong ka Kyrwoh ha bala poi ha ka surak ban rung Shah Office of Deputy Commissioner ki board Pulit para ki la serta ha ka te ke jaka ban Pakhang ya ka Jingïaid Paidbah Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan.
ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya